Hadin banagal yang jongga company ke bapej bat lum khajana yagi kali ki barung ki bami naga tol plaza kamsyam leburom yagi jeng betha naga dor barsenong pahamoleng ar pomer kabalong ban pentemai yaga no objection certificate jongga tiga company bat ke dor barsenong kabalalong hadin bun sin bagi barsenong gilapan kan mau bagi deban le no yaga ne kam daga jing sko bitar halor ke jing bom burom jongga tiga company bar jela kador barsenong pahamoleng ar pomer daga jing kersan lang jongga seng KSU na ar pomer circle bat ke KSU Northern Border Area kila lej ban penseng eno ya kene ke jinglum khajana na ke tiga tol gate hadin ga jing ini ak balane katok nepor kador barsenong rengkat git khot jongga seng KSU kim sha shu ban lum khajana bat labtha yaki kali ban lej ban wan claim da siu khajana bat daitat hadu balawan poi kibor pulit na bernihat polis outpost lala ban penbaik ya kene kam kadau ka penlong ya kene kasi kum ka isi membari nilasyong banya perkat kawai bangi wa ban pe ya NOC jong kan ka tolgate namar ba kum nga urang pasnong ubang layo bor hakatu benayjun lai tarik tenggalong kum urang pasnong jong pasnong apumer endre ngilalik ban keli u namenta ka NOC endre uong baka patkot kapor kadon nga lai tarik benay ban ndrew tengi nagaliang jong iki nong ilam snong imla ban le namar ba kadang sahay ibarim ba urang pasnong barim uai de onda mentahi ngedang lek bang sa isin bangin lek ong yu ya kata NC ban pakalakut te ong panbang ni don kam bagas nong isimbay na disilusin de nataga daw ba nginayay up yo one mo ay jinglong bro ju habang ikot ong don kam kumnem tang yay up hadu menta de hadu mentaro claim burom yang isi kasnong de nataga daw habang ilek menta ban lek kan raya menta ya ka NOC isyem baw tur basnong barim ulai klaim tip kasnong namar ngaku mu ram kasnong bolong mentaro nga klaim yo jing tip ya jing ay NOC jing tip de na taga daw ngi habang ilik intang ilik raw ang ba ay urang basnong ubarin te kum no taw basnong ula ban ay NOC ya kasnong haba ya ula penher kam ram basnong de ha taga nurim bak kane ka jing le jong urang basnong ubarin kelawan ra ya jing bom ya suthu yang ngi kasnong bat kalalong ruba kim burom syu ya kata gariti sencar jong karibat kahimawat karaj ro ulong balayal tombor ya kata kariti sudar bagi la ya kaktiar yang akung urang basnong bandlong kagane kasnong dede na taga daw iga isim membar borong ila syong bat perkhat lada kane kalong kumne hite tingi dagal yang kasnong iman se penuat bnia ya kata kajing hica menowa ay bor yu ya ka NOC claim dasip ya kaisi mai jing dawa ka jungi kalong ba ude banle ya ka NOC kumbang lawan tugas ni ban ya keren beru wong apa kapor kapatkut onda kalakut kapor hadu mentaro uklem wan ende habang ile isyak disem ban ba uyo da kawai partai NOC kalau sih dari sang ya mentai sismi tangi hap khang namar ba ulele like naga snong tengi kum ilong snong imban se ban EU ba di persia EU ya kata ka jingle bom sugyo EU ya ka snong gatau mengikum ka sang hasil student senior Arpomer Circle bentuk ru ya ka Northern Border Area ka banado umling seduk kana parat hakana kapor haka jingi dan rekat lang bat rang ba sinong ka executive committee jong ka dorbar sinong paham mauleng Arpomer hakana kapor di don lang rengkat hang ne naka benta beniang scam halor kenong rim hakaba
uneu manager jong kana ka tol plaza nakipor syakipor uju yuroi uju le ben ne kho uju keno daki kentin balai pujai forkom khampam yaki khna kan thei khasi jungi ki batre hangne hapo tol plaza bat kumjuru unda suniang shuru yaki rul ki ain jong ka dorbar shnong ban shim ya ka nosi ban penbit penbiang ru ban pendap ru ya ka jingdon kam jong ka shnong ha ka kamyap kamim lane hakino kino ki kam shnong ki baper kedai nomor kata kadau ni kloi ban ya snok tilang bat orang ba shnong jong kene ka shnong pahmolai akumer halor ka jing don kam ka jungi ban penek pensa ya ka riti dustur sensar khadar jong ka dorbar shnong jong ka rai bat jong ka hima ka it bat kumjuru jong peri khasihi bro kawai namar bangi tip katum ka 6 Civil Act ka badon hapo jong ka Constitution of India ngidon la ka jong ka District Council ngidon la ka jong ka dorbar shnong dei kumta ini kibar jilla kibawan kamai jekpo hangne kimda nyukor shu kimda sunyu shu here ka jing sha nadu sem arjar kapsan kala donru ka sekolah haprian ka dorbar shnong bat ka company tol plaza hakaba kidei ban buram ya ki belai bawan laki long ki biru senang lane laki long ki driver kali bapar kidei ban peni ke disiplin ke babiang kidei ban peni ka akor ke buram ke babha bat ki biru ki bayai lang ba na kane ka tol plaza ya kanong rem ka ba ngiyang mangi hangne kum ka sang KSUI ngiyang scam na ka banta bagi persya jur yu ne manager ba ola yura shisha ya ka dorbar senang ka jungi ya ki rul ki ain uklem pendiang yaki nosi mentala sau benai tam yai halor ka jinglong akting orang ba senong jong iba tenun seliang mentala pumasau benai ai Henry dak license sausen ka jingtho lai sautli ka jingtho ladap bani keran ladap ban penkoir jingtho ba unwa udai ban wano syapo kami jong ka dorbar senong ban pendai halor ka kam NOC lane ki agreement Henry helse hadu menta uneu manager nakapor syakapor uju aidau lai pujai forukom bat hadu mentah kane ka kenti ba mentah om syam labian kikot isla om syam ladon kano ka NOC lane ka agreement ha ka baidei bat ka tol plaza ka company bat ka dorbar shnong namar hi sungtu hanne ba ka company ka lai kawan Henry ka dorbar shnong jungi hi kumpinong shnong ni dei ki bane sa ne junom hakane ka ju ka jaka khamtam hakabai dei bat katol plaza dei mangi kinong shnong ne ki bala ai ka jaka ban shnai ka ban thau ya ka tol plaza ha idor ibaret ha idor ibatak ya ka NHI ya ka revenue ya ka sarkar Meghalaya ba ai ka jaka ha idor ibaret ba intip bat ban shnai ka tol plaza bat bangini okam yo jam Henry hose manta habangi ihang ne bani ki khna khasi jungi labun da ki barjela ki batre hangne wat e ki khna kan thai khasi jungi ki batre hangne ru nakliang uneu manager kane ka company kawat daw ba mana kane tayo bala dep kawai ka kan thai ka khna kan thai ka batre hangne ka Isha Sim ka ba shuai tang ikutia change ka ba 1000 tangka hose uneu manager uai penbanda ka jingtho da ka baong ba pala tu ya kapisa ar hajar samspa kameru kolong ke ba kaplan bat kajing temu ke ba selendat jong manager udon lese kajing temu ba selendat ba kun belut no ya ki kena kan thai khasi jungi ya ki nong tre khasi jungi lokal nang ne bat ba unun ra da ki barjela ki budai ki breu jong na po osam udang mut ban wan bu hang ne ban pentre pensta ban wan pon kamai jak po hang ne bat ban pensat than ru yangi ki trai muluk dai namar kata kadau nakalian jungi kum ka sang KSUI ni koi bani ai kiti kediang kiti kamon bat ka berbar syah pamulai akuner bangini trai rangka ban penek pensa ya kariti dustur ka sensar khadar kasih khara jungi hapo kana ka breu ni trap ni skum